Chief Executive Member CEM ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC uba Titos Tarwel Khain minta ka shitarik unailar 4,000 ula ong baka sorkar ka day ban penlong da ka jing tokit ya ka jing ai dawai jong ka tanat ka koit ka khya ya ki khinna school kania ka laja hakini ki khindiat sngi hakawai na ki school ka bakirteng ka kintiu shaprang ka badan halat lingkot bat kumba arphongot ki khinna school kila shitom hadien ba kila di ya ki dawai bala ai da ka tanat ka koit ka khya nakaliang uba khain ulaong baka dan ka jingsuba baka nie ka la bandai ba ki dawai bala ai yakini ki khina school ki la banlong ki dawai ki bala kut kapor bat baki company ki ba pinmi yakini ki dawai ki dei ki batat dor hi ngalai i ya ka kubor alo ka tu jingja te nakaliang ka tu jonga ni kong pan pau ka jing sokhia ba kum ka tu jingja ha jing sha kam dei banja kham tam habadi ya ki dawai ki bala ai tong ba ka health department bat ka bala kta kham tam ni ki khana school jong ka school kentiu saprang apo lai lungkot te ngaso ba ka ni ka jingja na penrem jor na ka dang ka jonga ba ka dei de se ka jing bom kit khia na ka dang jong ka health department ha ka be dei bat ka jing ai ya kini ki dawai ngaso ba ka dei ka risk ka ba sirkai adu kata-kata namar kala ban kta wat ya ka mensim brio jong ki khana kum mangili i hakila pakai kubur na karai kumba arpungut ki khana gila syakta na tu dawai tena kalian ka jongai ngaso ba nga ketui ka sokar ba ka dei ban pu da ka judicial inquiry halo ka ni ka bantah nang ban tip nadu tanrai ka ei ka bala pelong ya kini ki khana ba kin yo jingpang hadin berladi itu dawai namar hakajing suba ka jonga ngaso ba kala bandai hi na ki dawai ba kila bandai ki dawai ki balong substandard lani ki dawai ki bala si ki bala long expired date mo mla bantip lani ki dawai ki balong doar ka batat mo baki company le si gila bandi ki company ki balong company tat doar dengan soban kentu ya ka sarkar lembaga health department baga di ban sim khiai kani bayo ka kta pat si ki we pat ki jat dawai ngamong bakan kta tangi kini ki dawai ndai kala ban kta wat ki we ki jat dawai ru kala ban kta wat ki ya kini ki vaccination ru memang mentah pilih ai polio ki kelung mo mentah kadang kejing ai vaccination yang kini bapang ya kini vaccination jom ki covid mo kini ke covid vaccination tibun mentah kin tiang am ada ka sarkar mentah kale am ni kini kan penduk mensim ya ki pai ba mo penduk mensim ya ki pai ba takadau hajaka bagi pai ba kin syania ya ki dawai sarkar ya ki hospital sarkar mentah lek si kalaban penduk ya ki syania tengah soba nak kalian ke matrat coba baik ke kia dari ban sim kia ini